Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingïalang jong ki nongrep ban ïakren halor ka jingeh kaba ki kynduh ha ka dor ka mur jong ki mar rep ka la kylla long ka jingeh hadien ba la khang tala ïa ka khyrdop jong ka Secretariat bad ym shym la shah ïa ki pulit bad ki nongap khyrdop ban pynrung ïa ki nongrep. Katkum ka jingïathuh ki nongïalam jong ki seng nongrep, ka Myntri ka tnat kam rep, ka Dr. Ampareen M Lyngdoh, ka la khot 50 ngut ki nongrep ban ïasyllok. Hynrei ha ka jingshisha tang 15 ngut ki nongrep la shah ban rung hapoh ka Secretariat katkum ka rai jong ki bor district. Ki nongïalam nongrep ki pynpaw ka jingsngewdiaw halor kane ka jingkhanglad bad ki dawa ba ka sorkar ka dei ban ailad ïa ki nongrep ban ïathuh ïa ka jingshisha ba ki mad ha ki ïew ha kaba bun ki mar rep kim shym la ïoh dor, hynrei hap theh noh ha ki jaka theh ñiut. Yeah. What is the law and orders also for that? Hapoh kylleng ka shnong, hapoh madan, ki long kmie. You should understand on that. Ngi pan permission tang shong hangne ruh tang ha kur, ngi shong tang parkir ha kur na madan. Appointment letter shu la pan ïa la wan. Ka ngi ruh napoh jong sha tang 15 ngut, ym dei ba ngi dei phi. Ngim lah hi ba ngin leh hi da ka bor la jong. Kan ngut tang ïa kynduh ai ha ïing madam man ka sngi ko lei ko. Am am ko kumno. Sini ki nongrep ki kwah ban ïoh sngew na ka tur jong madam ka. To, ka lada kam long ha ka tur. Ngin ïa kynduh noh hangtei hapoh library kan, leh ïoh. Ha. Lapan appointment ko 50 ngut dei. Ayo, appointment. Ayo. Ka mut ba kat ka sur u nongrep ngin rung kat san ngut ruh ym don jingmut kein ba. Ma ngin real nongrep. Mo. Bam shah phi na ma. Tapu kat ki SOP khlem puta ruh kata kata. Am am ke problem. Ka bai ki nongrep ki kwah ban ïa sngew ka sur u nongrep ngin ïa lang tang kata. Ne le ba. Kami ni photo ïa kata ka protocol. Tang ba la long la ngim lah ban rung shapoh, i madam in wan shabar te. Tang tang ban shu kren ïa ki nongrep jong ngi tang ïa. Ngan kam ban force anything shuh mynta ni. Long ngi pdeng ngi suk ta ba ngi wan ngi appointment ka ba ngi habar ngi te kam. Tang kam ïa. Ngi ki nongrep ngi sngewburom ïa i madam te. Ngi wanrah da utu ngi sngewburom ngi sngewnguh ïa i. Katba mynta pat dei da kane man long i long khang lynti man ïa ngi kumne long mo. Long ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh ke. La long thik kumba ngi ngi wan leh thma. Long ngi ngi dei ki ngi dei ki thma. Ngi ngi wan da kaei kaba bha tam. Kaei kaei kaba ngi ngim tip. Ngi kum ki nongrep ngi kwah ban shai ngi kwah ban tip mo. Yes, sir. Just informing that, sir. Yes, yes, sir. Okay. Okay, sir. Okay. Okay, okay, sir. Okay, sir. Okay.